Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President jong ka Khasi Student Union, u samla Lambokstar Marngar, u la kynthoh tyngeh ïa ki kynrum kynram kiba la mih ha kine khyndiat sngi hapoh ka skulbah North Eastern Hills University, da kaba ong ba ki briew kiba nabar kin ym nud bad kin ym shlan lymda ka don kaei kaei kaba napoh. Ïa kane, u President jong ka KSU la pynpaw haba kren ha ka Khasi General Freshers Meet 2024 ba la pynlong da ka KSU NEHU Unit, ïa kaba la pynlong ha ka 1 tarik u Naiwieng 2024, ha kaba la pynskhem ïa ki nongkitkam na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2024-2025, bad la pynkup burom ruh ïa ki samla pule Khasi kiba la pass bha bad kiba la pyndep ruh ïa ka PhD jong u snem 2024. U samla Lambokstar Well Marngar u la ïathuh ruh ba ha kine ki snem ba la leit noh, ka KSU ka la pyrshang ban ïakren bad ki nonghikai jong ka skulbah NEHU kumno ban wanrah da u nonghikai Khasi ban shimti ïa ka shuki Vice Chancellor hapoh NEHU, hynrei kaba sngewsih ka long ba ka la mih pynban ka jingïatan tyllai para Khasi. Ha ka spah snem kaba 21, kaba ngi ïakren shaphang ka jingkordor bad ka jingdonkam jong kata ka por pyrkhat pyrdaiñ khamtam jong ka jingim ka jingstad. Ki nongkren shakhmat ki la pynsngew, ki sngewthuh ba ngi im khamtam ïa phi ki samla kiba don ha skulbah. Ïa lehse ka wan ka jingtynjuh bad kata ka challenge ïa phi kaba jur bha ha jingïaid lynti jong phi kum ki samla pule. Hynrei dang mynnin nga dang wan shapoh Jatolong, ka dei ka skul kaba la seng ïa ka KSU naduh u snem 2004, mynba Bah Samuel dang dei president. Kito ki khynnah ba dang rit dang khyllung ma, ba sam prize ngi ki ïa knieh ban mareh shakhmat. Khlem khot kyrteng ruh mareh ban ïoh kata ka prize jong ki. Ynda la dep shuwa bam ja dei sha tu ba kylli, ba shai dei sngi ba Along ïa don ba ong, ba Along nonghikai don, ba Along leh don ba ong, Along pulit don ba ong. Nga sngewthuh ba nga kren shaphang kata ka long kane ka dor jong ka jingnang jingstad ka la rung. Wat ki nongkyndong ki kynsot ba pher ba pher. Ka jingkylli mynta ka long, ma phi ba don ha kane ka skulbah, phin long ki nongtrei ïa kata ka sharak ne phin long ki nongpynlip ïa kata ka sharak? Haba nga kren ïa kata ka long, ngi ïa kren ki kynrum kynram, kita ki jingeh ba don hapoh skulbah ruh. Kaei ka daw? Ngi hap buh jingkylli ïa lade, kaei ka daw? Ym tang ïa ki samla pule hynrei wat ïa ki nonghikai ruh. Kaei ka daw ka mih ka kynrum kynram hapoh ruh? Hato ka dei ka daw na shabar ne ka dei ka daw mynne na bad? Haba kren ïa kata ka long, kiba nabar bunsien kim shlan, kim nud hi ruh, lada kam don kaei kaei napoh. Lada ïa ba pynlong bad kine ki kynrum kynram sa mih kumne. Nga sngew ban ong kum kane ka por ka dei ka ïa ngi ki khun samla ban pyrkhat thymmai bad ban puson la ngin ïai bteng ban aiti ïa ka pyrkhat pyrdaiñ sha kiwei pat ki jaitbynriew ne ngin shimti ban pynïaid la ka long ïa kane ka skulbah. Kiba bun ki khun samla kiba pass PhD, ïoh doctorate man u snem ha kita ki department bapher bapher. Ki jah sha kita ki samla. Ka skud kata ka snap ka kyrdan PhD ne ki leit sha. Hynrei nga sngew ba nga tharai ba ka dei ka por ka ïa ba ka la ïeh ka pyrkhat thymmai. Nga kren ïa kata nga kynmaw mynba nga dang bat ha Science Education ka seng. Ka la ju don ka jingïakren ban ïakynduh ki nonghikai jupor. Ban ïakren, ban ïathaw lad, ki lad lang, ki lad kynti kumno ban kren shajrong ban pynïoh noh u VC Khasi hapoh skulbah ruh. Ka la ïa ka jingïakren. Te sngewsih ban ong ïa tang para Khasi pat de. Kawei kynhun ong em, dei ban kren kyrteng jong me, kawei kynhun ong dei ban kren kyrteng jong me. Ka dei kata ka daw tynrai ka pynlong ïa kiwei pat ïohi ka jingtlot ka jong ngi. Sa ïoh lah ïa ka ban shim ïa ka kam jong ka pynïaid ïa ka skulbah. Ba dei la ka kata ka bynta nga sngewbha ong ba kren ïa phi khamtam ki samla pule. Ka dang jlan ka jingïaid lynti ka jong phi ha ka jingpule jong phi u pher u pher. Hynrei to buh pat ïa ka thong ba shisien shi sngi phin sa long kita ki akhia kiba long kita kiban saiñdur ïa ka imlang sahlang. La ka long kano ka jingri ba U Blei u ibet ïa phi jingpei. To pynthikna phin long ki nongsaiñdur na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh. Man la u snem nga tharai da ki spah ngut kiba pyndep ïa ka jingpule kum ta ki master degree bapher bapher. Hynrei nga sngewbha ong katba nang bun kita ki master degree, nang ong bui song lai nga ka nang fail ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi fail ha bun bah ki liang. Balei ngi fail, ka jingkylli sa ong balei ngi fail, haduh ngi duna mo kata ka bor pyrkhat jong ngi ka samla. Ngan ïai pynkynmaw ïa kane. Peit ha ka dang kum ta ki IAS. Naduh 2003 ju issue ba pass ka sien. Ki jah sien ki samla ka sien. Nga sngewbha ong kane ka por ïa ngi kum ki samla ba dang khie dang san brethren hapdeng ki jingpule bapher bapher. Ba ngi im kata ka por kam dei hap ïakhun tang da ka bor met. Hynrei ngi donkam ban ïakhun da ka bor pyrkhat, ka bor jong ka jingïaid jingstad. Ngi hap ban ïaid ryngkat ryngkat kum kata. Bad kum ka jaitbynriew kaba ngi dang rit ka jingbun bah jong ngi. Ka don shibun bah ki bynta ngi hap ban leh, hynrei ki samla jong ngi kim lah ban pyndap. Ka dei ka bor jong ka jingkhot, ka jingïawer ba ngin pyndonkam hok ïa kata ka sap ba U Blei u ai khamtam ka talent jong ka jingnang jingstad. Phin sa long kita ban mih pli ban shimti kumno ban pyndap jaka kaba ngin tip ïa la jong ka thymmei khamtam la ba ngi synshar da lade ïa lade. Ka dei ka jingkyrkhu bad ka jingïalashong jong ka jaitbynriew kawei. Jot ka jaitbynriew ha ka synshar khadar lyngkar lut. Namar bun sien ki briew na shuwa ki wan ki shu pynjot ïa ka jingdon jingem hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi. Lada ki trai, ki trai kiba sumar ïa kata ka rympei, ïa kata ka shlem, ki sngewthuh kham bha ka jingkordor jong kata ka bynta bad jong kata ka lad. Bad dei kata ka bynta kaba ngi sngew ba kum ka por khamtam ïa ki samla ba mih na skul bah NEHU. Ngi khmih lynti phin sa long ki nongnoh synñiang. Ngi khmih lynti phin sa long ki nongai ka kti kamon, ka kti kadiang na ka bynta ka jaitbynriew baroh. Ïa u shalom tem treikam ne hapoh skul bah NEHU. Ngi shem da phi la pass ne hapoh skul bah NEHU ruh. Kata ka jingshakri ka jong phi ïa ki shu ka nongpynbeit noh. Namar ma ngi bun ki samla ba ki la pass ne la mih la poi shnong la pteng biang ban shakri ïa ka jaitbynriew lyngba ki issue. Ki don ki samla ki pas, ki wan iwei pat ki shnong ruh, ki kata shnong ruh, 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 nda. La mih ne ki pynsngewthuh ki samla ban mih shakhmat ban trei ïa kine ki lyngkha ba donkam tam ban shakri ka ri ka jaitbynriew. Hynrei tang kawei skhem pat ki nongrim ka jong phi. Peit pyrman phi don na poh skul bah. Lada don kita ki bor kiba shabar ki pyrshang ïa ka ban pynsngewthuh ïa ka pyrkhat ka ki samla hangne, samla nong. Ka dei ka kamram jong phi kum nongrim ka seng ban leh ka jong ka kamram. Namar nga sngewbha ban ïakynduh ïa kita ki seng kiba nga shabar, kiba sngewsih ka long ki shlan bad ki shlur ban ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban lum ban lang ïa ki khun samla. Nga nang pyrkhat ba dei ba naba dei ki briew ba jong ki pynlong ïa ki. Dei long kata ka bynta ka jingshlur jong kiba nga shabar ka long beit ba ngi don na lade, dei na lade ba lam lynti ïa ki ban ïoh ka sien. Ka dei ka por ïa ngi ban sngewthuh ko khun samla ïa kaba ngi thaw thymmai ïa ka pyrkhat pyrdai bad khamtam ngin pynbha lynti ïa kum ki samla ïa ban kit ngin bah ïa ka lakor la dei ha ïing ha sem. Khamtam pynjynsur ka pyrkhat pyrdai ban noh synñiang ïa ka jaitbynriew lyngba ki bor pyrkhat ne da kino ma ki lad kynti ki lad. Namar ngi donkam ïa ka kti kamon kti kadiang jong uwei pa uwei dkhot ka jaitbynriew ban pynbha pat shisien pat ïa ka jaitbynriew ka la sdang ban ïap. Haba kren shaphang ka jingïap ka long kam dei ïa ka jaitbynriew jong ngi kynduh noh. Hynrei kren peit kine ki sngi ka sdang ïap ka dor jong ka jingkitkhlieh. Ki khun samla ki nang sngewtynnat ha kiwei pat ki kam Ban ïa ki mih shakhmat ban kit ïa kano kano ka kor. La sdang ïa ban tneng ban bthuh ïa ka por khatkhyndai nongwei. Hynrei nga sngewbha ban ong ka dei ka por ïa ngi ngin sngewthuh ban pynthymmai pat ïa ka por khatkhyndai ban phai pat sha ka mynnor sha kata ka sot ka juk kaba ju ksei ba ju kha ka por khatkhyndai kum u Khasi Nala. Lyngba kum kane ka sngi nga shim ïa kane ka bu khamtam ban kyrkhu kyrdoh ïa kine ki lam bathymmai jong ka KSU. Ïa ki samla pule ki nongwan rung thymmai hapoh shuwa. Ngi ngeit ba phin pynlut ka por ka jong phi, minot ka jingpule ka jong phi, trei shitom ka jingpule ka jong phi. Bad ka dei kaei ba phi lah ban siewspah ban siew kylliang ïa ki kmie ki kpa. Dei tang ka jingpass bha ka jong phi phin poi ha kano ma ka kyrdan ba long ka jingsngewsarong. Ki kmie ki kpa ka jong phi lynti phin siew kylliang ki kmie ki kpa ka spah. Tang ka pliang hynrei khmih lynti ïa ka jingburom ka akor ka jong phi. Kata ka dei ka spah ka kordor kam kaba ngi hap ban ai ïa ki kmie ki kpa. Namar ha por jong jinglong samla kan sdang shibun ki jingtynjuh. Sdang bun shibun ki kiei hynrei tang wei kum ki samla pule. Kane ka sngewbha kam dei kata ka madan ba ngi hap ban leh ki kam tamasa. Hynrei ka sngewbha nangta phin shut ka jingim ka jong phi, phin pynpro ka jingim ka jong phi. Namar ngi sngewthuh bad namar ngi khmih lynti ba ki khun samla ai kin kylla long kita ki asset jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla baroh. Nga ngeit skhem ba U Blei u nang ai ïa phi ka met kaba shait ba khlaiñ, u nang kyrkhu kyrdoh ha ka jingim ka jong phi man la ka sngi. Bad ngi ngeit skhem ba kum ka jaitbynriew ngi ngeit ba kan lah ban sei ïa ki samla kynthei bad shadang kiba long ki khlur bad tyngshaiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. I Professor i dang ïathuh.